U Chief Executive Member jong ka JHADC, u Ma Thombor Shiwat, u la phla ba ka sorkar jylla, ka Dorbar Shnong Daistong bad ka Elaka Nongkhlieh ki la pynbor ïa ka Executive Committee ban ai NOC ïa ka M/S Shree Cement Plant Limited ha Daistong, namar ba ka sorkar ka la dep ai jingmynjur lypa ïa kata ka company lyngba ka Single Window Agency bad ka NOC na ka Dorbar Shnong Daistong bad Elaka Nongkhlieh. U Ma Thombor u la ïathuh haba jubab ïa ka motion ba la wanrah da u nongïalam jong ka liang pyrshah, u Ma A A Shullai, ha ka Dorbar Mang Tyngka ha ka 19 tarik Lber. Haba ïathuh shuh shuh halor ka jingai NOC ïa kata ka company, u Chief Executive Member u la ïathuh ba ka la don ka jingpyrshah halor ka jingai NOC da u Waheh Shnong jong ka shnong Daistong, da katto katne ki nongshong shnong jong ka shnong Daistong, bad ka la don ka jingpynkheiñ Waheh Shnong, hynrei kitei ki nongshong shnong kim shym la wan ai jingtip ei ei sha ka ophis jong ka JHADC. U la ong shuh shuh ba kham hadien, ki briew kiba pyrshah ïa kata ka company dei ma ki hi ki wan bad dawa ban ai NOC noh ïa kata ka company. U Ma Thombor u la ïathuh ba ka Executive Committee ka la wanrah ïa ka amendment ne ka jingpynkylla ne jingpynthymmai jong ka JHA De-Trading by Non-Tribal Bill 2023, khnang ban nang pynbha ïa ka rukom ai NOC. Haba wanrah ïa kata ka motion, u Ma Shullai u la kylli hato ka Executive Committee ka la pynlong ne em ïa ka jingtohkit ha kata ka shnong Daistong ban tip hato ki nongshong shnong ki kwah ne em ïa kata ka company, bad hato ka jingwan jong kata ka company kan don jingktah ne em ïa ka mei mariang bad ka jingrep jingriang jong ki nongshong shnong. Cement Limited at Daistong Village, General Secretary Meghalaya. Oh, hapoh kane ka ri yong i, ri Jaintia yong i, baroh hi da tip i wa da bun cement plant ki operate hapoh ka ri Jaintia yong i. Wa da sdang na u por ki 2000, wa da bun ki NOC kiwa da e na ka council yong i ïa kine ki cement company ba treikam hapoh ka shnong yong i. I da ïa u kine wa ïa kine ki cement company hap ïoh ki ïa ka NOC na sha treikam hapoh ka shnong yong i. Kumba da tip i, da i ka council yong i, kumba da tip i, da tip i, to hukum khnang nangba ka Sixth Schedule ïa u buh ïa jingïada. Kumba tip i, jingïada ïa ki thaw thaw, ïa ki khloo khlap, ïa leh ïa ka khih ka khan, ïa ka mariang, te daw, te daw, ba da hap kynthup ïa ka area ïa ka wan khih ïa ka area ïa. Shuwa wan khih ïa ka area ïa, hap pan bor sha ïa ka council ïa ki NOC ïa u kam ïa ki. Dei ma ka sorkar ïa ka sorkar ïa ka ai ïa ka NOC. Wa to ïa u ti ka to i kam ki bru ïa ka council i pan bor sha ïa i. Wa kine ka ki wan ki sha ka shnong ïa ki to ïa bor sha ïa ki wa i hoi. Wa mynta ki hei u pynsih ïa ka mariang, pynknieh ïa thaw thaw, lane u hut ïa ka ïa ki kine ki shnong ka thaw ki, itei daw. Wa ka ai u sorkar India, buh ba ai ki buh ai ki, itei daw, kine company baroh, ki ba la wan sha kine shnong ki hap pan ki ïa ka NOC, dei mynta baroh ki, u tang ki, baroh ki shnong ki India ki, baroh ki. Nalor ite, wow, sñiaw hi, ho. Ngam ong ïa ki NOC ko pher ko pher. Yong ka company ko pher ko pher, ki points ko pher. Hynrei kini to ki por dang sdang. Kini NOC to ki por dang sdang. Dang sdang ki company wan jeni, ïa sdang ki por company. Unity ruh ki dei ba bha. Unity ngam kta ïa ba riang ni. Unity ba pe ki company na ni. Unity ba revenue ruh ba trading license ni. Unity u bor ba. Hynrei experience u ïoh ïa hadien. Naduh NOC bor ni sdang ïa naduh sdang sdang wan sdang ko jeni da sdang wan bor sdang company wan da. Hynrei hadien ni sdang kani ïoh jingïa man ba uta uta. Bor ba. Ki jingjia ka point out, ka point, ka point, ka point. Ki jingkiteh ka ban ïa, da em ki clause of condition ba ïa ki factory company absorb ki pollution control, prevent ki ïa ka dust pollution, air pollution, ïa ka noise pollution, prevent ki ïa ka jingdud ïa ki waste ïa ki shapoh ka Lukha River, shapoh ka Luna River. Kita ki condition ïa bun, ïa da buh ki NOC barim. Hynrei sngewsih iwa ki ba ïoh ba i. Da ong iwa, ong ba ong duty of pollution board ra, da NOC ïa ki em ki, sngewsih ïa bun ïa kini. Ta ba i haduh katne ni, nam ïa toh de, katkam ni mut i. Ha ki por kiwa, kai ni jan ki 20 snem mynshuwa. Ki 23 snem mynshuwa. Ini por i NOC. Ba ka mo naduh ka por man MDC ïa katu la i, ngam dei ki cement plant ki wan pan, hynrei tang hi por katne. Wan kini ki cement company katne, wan ïa pan beng tang sa ki da ki. Te jingkylli ïa nga ko ka EC. Ïa ka ïa u kylli, ïa u buh ka dei motion ïa nga leh, ka policy, ka question ïa ka policy decision ïa ki leh, ba buh jingkylli pyrkhat phi mo, ka ba phi phi ïa kane ka NOC ka dei company thymme. Reflect phi mo ïa kita ki NOC ba dei ïa phi shi warim. Ïa man ïa katjuh katne, reflect ko ïa kata ka jingman katne ha u ïa kane NOC thymme. Namar ka ban ong i leh hapan NOC ki wa toh. Sorkar ka aiñ, sorkar India da man jied ka tu wa toh. Hapan ki ïulti ki toh ïada. U ïada ïa ki bru, ïa ki thaw, ïada ïa rem, ong ïada ïa ki kan. Te da hapan ki. Te kwah u buh ini ka jingkylli ïa ka executive committee. Hawa shuwa u bichar phi ïa kane ka NOC ïa kine. Pyrkhat phi mo, pyrkhat phi ïa kine jingjia kine ki cement company ba ïeit khmat ïa jingman ïa ka, ïa jingktah ïa kane ki. Motion. Kwah ryngkat bad kane ki point kiba kam ba ïa shim bynta lang, ïa jingpur kam ka jingpan jingpynshai na ka executive committee lane na council hi baroh kawei. Hooid, kam lam khmat da u LO, da ong u ba bun sien sha ki wa ki cement factory ym toh du kat u exploit u ki ka thaw ki ong i, hynrei pynkulmar ki ka jaitbru ki ong i, pynkulmar ki ki nongshong shnong ki ong i, pynïachoh, pynïadat, pynïachun, pynïabishni ki ïa ki jaitbru ki ong i. Nalor u man ïa ki khian paip. Hynrei man la poi ïa ki NOC, man toh i por u NOC ïa ki cement factory. Shem i wa ka shnong ïa sih ko. Lane kitu ki prajan shnong ïa u kulmar ki. Wat ki elaka la ïa u kulmar ki. Neidaw ïa ki NOC. Kwah u ong ha kane ka por de wa bynrap shuh shuh ïa ka wa move u LO, u ong wa u waheh shnong boi lehse. Da ka jingïoh jingmyntoi ïa u, e u ïa ka no objection certificate. Kwah u tip wa na ka liang ka District Council, hoi mo, tang wa da e NOC u waheh shnong. Wa ka na ka liang ka District Council la u pyllait ko ïa ka NOC sha kine ki cement factory. Ha ka jingshem ïa nga, wa bun sien kine ki waheh shnong ki kwah myntoi cement, e ki ïa ka NOC khlem em ka jingpynjah ktien na ka liang ka dorbar shnong lane na ki nongshong shnong baroh. Na kata ka daw bun sien hadien u dep e ki kane ka NOC, hap ki u resign na ka kam waheh shnong. U sngewthuh ki la da pyrshah ki ïa ka aiñ, u buh da ka council ha ka sanad, u da lai ki pyrshah ïa ka bor ïong u waheh shnong. Pynshai na ka council, na ka executive committee. Em mo ka jingthmu, em mo ka jingangnud ha kaba e ar tylli ki NOC. Tang e ka Forest Department lyngba ka State Government. Kata to ka NOC neibynta ka concern to establish, kawei wan ka NOC to concern to operate. Neibhah ïa la ong lada e phi direct da ka permanent no objection certificate, da ka permanent NOC, ko ong ïa kane, daw man ko kulmar, neibhah wa issue i bun sien issue ka council ïa ka NOC to before public hearing, not after public hearing. Ko chem ko man pyrshah ïa ka mon lane ka rai ïa ka. Kata te nga sngew wow pan ïa ka jingmut na ka council wow e shuwa ïa ka NOC for public hearing. Lada u paidbah pdiang u ïa ka public hearing, e wan sa kawei ka concern to operate and concern to establish. Te halor kine ki nongrim, kwah i khia baroh. Namar kane ka kot kam ïa ka kam ENPO. Kam ong u LO hyntu. Shem ïa kine ki clause, nga la shem ïa kane ka aiñ. Hynrei ka jingpait ïa nga nang pher ko. Naduh ki CEM 10 snem mynshuwa, naduh 15 snem mynshuwa, haduh ki EM naduh ki CEM, wa issue ïa ka latest le, kane ka ktien ni ka ko. Subject to availability. Nga sngew ba ni ktien, subject to availability. Man ko wa duna ba haduh katta katta. Ko ba haduh katta katta. Ha ki cement factory ïa ki sbun ki department. Hynrei mynta lada council ong ba ei information wa katno ngut ki bru, ki nongtrei wa to ki bru ïong i u trei ju. U ei ko wi da ki department. Hynrei ka ki bun department, ki transport department, ki general department, dan ki bun jait ka department ki wa em ha. Kane ka ktien nga sngew dei ni sngewbha. Lada ko u daw ïoh i u NOC ïa ki cement factory, kane ko hap pynkylla. Hap ni ka ktien must. Shall. Must provide jobs to the unemployed youth of our tribal people. Must. Eba ka kam man kata, you is subject to availability. The company shall employ indigenous, tribal or general in different vacancies in the company. Masa ba man ko buat apa tu pakai. Na kata ka daw, session, ha shuwa u issue ïa ka NOC. Nga kyrmen skhem wa lei ni sngewbha. Wa lada to pat wa ïarah ha ko ka house, to ïa ïarah. Wa ïa discuss ïa kane ka NOC. Dei bynta ki kyndon ko pher ko pher. Nang wa ka jingïoh NOC ïong i ïa ka cement factory man ko ka jingbabe ïa ka batai u rawan hadien ïong i. Neibhah tip khie waroh katne ïa realize i lada ka cement factory i tang shi piah na ka shi suria ka kat. Khlem e, khlem bai NOC la hoi. E free ka NOC la hoi. Tangwa shi piah shi suria e i ha trai ka council u survive ko na ki cement factory. Hynrei ka jingbakla ïong i ym pher. I jingbakla i u pynnoh ora hynrei ha kine ki por ïa ki jingbakla u dep bakla i kyrmen i wa ïa i u replicate lane u pynbeit ki sendar. Te dei ni kyntien nga, Chairman, Pro, kwah u wa ka NOC u daw e lei ni smat ïa kino kino cement plant lane ki factories wa kwah u kwah u shem wa ka NOC em ko wa ki kyndon ki wa myntoi ka council wa hei jooh wa myntoi ki khon pyndoh khlot wa myntoi ka jaitbru ki yong i. Kane ka jingskhem ka kjut kumta dei man ko ka kjut ko thymme. Ka dei da man ko ka kjut ko wa la 25 snem mynshuwa. Ka wa da wan kane ka dep leh hapoh kane ka council ka i. Te ha kane ka por ka wa katte ïa ryngkat wan sa kawi kane ka company ka wa tip i kam kane ka integrated plant yong kane ka Shree Cement Limited. Ko wa pan ïa kane ka NOC na ka council. Chairman sir, ha jingïatoh wa kane ka NOC, ha ol skhet. Waroh ine kam ki member, ine kam ki MDC ko em ha kane ka august house. Waroh iti wa klam ki para honorable member. Da ïa tip, da ïa em ïa i ka jingpyrkhat. Hynrei da pyrshang i u ban, hynrei da pyrshang i u em ha i ka jingmut ka jingpyrkhat u em boi i. Te hadien u da ïoh ïa ka application na ka liang ïoh i, i kiew nam kwah, kwah u da i. Hynrei i wa sñiaw phylla, i dang ïa pyrkhat i ïa ka jingjynjar lane ïa ka jingktah ïa kita ki shnong ki thaw lane kita ki elaka. Hynrei hapyrdi i wa suki, hapyrdi i wa leh i kam ym tip, lane leh i kam ym ïoh ïa application. Wan pynban ka jinglidait lane ka jingtynruh, ka jingarbiawra na ka shnong Daistong, na ka elaka Nongkhlieh bad kamjooh na ka sorkar Meghalaya. I leh delay, i leh slem. Lyngba wa ïoh i ïa ka NOC na u heh chnong ïa ka chnong Daistong. Da ïoh ïa ka NOC na u Dolloi ka elaka Nongkhlieh. Da ïoh ïa ka NOC na lane ka single window na ka Government of Meghalaya. Hynrei halor kine ki, TV te da pyrshah. Hynrei lada toh ka kam kawa pyrshah, lada toh ka kam kawa leh bor uto u heh chnong, hynrei da pynhap ïa u. Kita kiwa pynhap ïa u toh u wan ki sa sha office, toh wan object ki sa sha office. Pait ba kane ka kam toh da leh bor ïa u heh chnong. Te da pynhap ïa u, hap ïa i. Em te nam te. Kitu kiwa pyrshah, kiwa phylla toh kitu ki juh ki bru kiwa ong ïa i na. Smat bha. Kane man ko kawi na kita kiwa i hynne ka ta saw ïa pyrkhat i. Ïa itei im i ïap ïa kitu ki bru ko em. Hynrei wa kiwa kita ki em kita. Thrang ki dik dik. Wa toh pynsmat u leh lane u e NOC ki. Mister Chairman Sir, ha kane ka por i na ka liang jong i, kumba ong ne, da pyrkhat i kam ka Executive Committee, da pyrkhat i u bai. Lei da pyrkhat i u e ïa kane ka NOC ryngkat wa ki term and condition u ïa. Da em i na ka jingmut wa u ban ïa kine ki company la ka mon ka mon shi tyngka shi bad. Te pyrkhat i wa u leh ïa kane ka NOC shi tyngka shi bad, u fine ki lane u sue ki sha ka council ïa u man ka jingïarap lane ïa ka jingmyntoi ïa ka council. Te haba pyrshang u leh ïa ine de consult i bad da pyrkhat i u draft ïa kata ka NOC, de consult i wa ki legal expert, hynrei ong ki Mem ruti. Mem ruti ka u leh phi ma phi da ïoh lypa phi ka share naduh ki major wa ki minor. Da ïoh lypa phi. Te lem kam te lem da u pyrkhat biang phi. Ina da ki aiñ ki u biang. Tang hi te. U ïa phi u leh lane u ïa phi u tak lane u buh kyndon ïa u ïoh jingmyntoi na council. Te Mister Chairman Sir, hynrei i la sngewthuh i em kan u buh i lane u ïoh jingmyntoi na council. Hynrei da pyrshang, hynrei kat ka u mang kat te. Ym pu em da ka luti te ka u support i lane ka u ban i u leh i te. Hynrei ha kane ka por u katne da em i ka Executive Committee da em ka jingthmu ba da wanrah i. Tip chibet ma Mister ma Nongkla da wanrah i kawei. Ka em ka aiñ kawa da dep buh i ha ka sorkar Meghalaya. Kane ka aiñ kawa man the Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Rule 2023. Te nga ong manda dep kane. Manda dep kane, namar kane ka aiñ da dep phai ka sha ka government, bad na ka liang ka government ong ka dang duna ine, dang duna ine. Kata ka jingduna ka mention di to sa ki comma, ki full stop, ki inverted comma. Kita kam kita. Te ïa kata dang pynlong shi ka por ha kita da dep pynbeit. Te manda dep ïoh ïa kane nga trai ïa. Hei te. Lyngba kita ïoh da man ka luti. Ïoh ïa treh lang, ïoh ïa bain lang ïa ki, ïoh man ka kata ka bor. Ym toh dukat ïa kita ki, ïa dukat ïa kane ka cement. Hynrei ïoh bain ïa wat ïa waroh kine ki cement plant ki da dep issue ïa kine ki snem ki da dep kam ki da mention naduh 20 snem mynshuwa. Waroh sa pynngat lang ki. Ym toh ba u pynngat dukat ïa kata kawei. Tang ton ïa ïang i, manda dep i pass ïa kane, hynrei da ïoh i shi bynta ka luti te. Luti u pyndoh pat i da em i kane ka aiñ, da em i kane ka rule. Te halor kane u hap ïa u ngat, u hap ïa u leh, kam te, kam te. Te na bynta kane nga em ka jingkyrmen bad em ka jingangnud lyngba kane ka aiñ kawa da dep phai sha government. Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment 2023. Da u em ki bynta u ïoh kdew, u ïoh pynsel ki waroh ki patient wa rim ki lada ym lait ki ïa ka jingkwah bad ka jingangnud yong i kam ka toksit. Te dei bynta i jingpyntip i na ka liang ka yong i ka ma ni i da ki shu. Khublei la ki shu na ka liang ka council u da i ïa kane ka NOC cha kine ki Shree Cement. Bad ne bynta ka jingtip ka mo kali wi na ki member ne. Wa ong na la kane ka NOC man ka ka wi na ka NOC na bynta ka u establish ka factory mo lane ka NOC u daw him dia ki mine ki ni kita ya. Ito kane teman ka wi na bynta u establish ya. Lane na bynta u pynkhreh kam ki ya ki mine ki u pher ki u pher. Te kita ki mine ki daw ïoh ki daw submit ki sa ki. I wa i mine ki. Ne wan ïoh ïa ki mine, ne wan thied ïa ki mine. Te kita ki nongdie ïa ki hap produce ki ji. Sa hap pan ïa ki. Sa ka wi wa ka si ne bynta ka mine ïa ki. Te ka dang te Mister Chairman Sir, nga ong nga hangne por u pyndam kane dei ka nga discuss ïa kine hynrei i man ka jingklar da man ka bakla. Da bakla lypa ïa ka tu stang. Te nga ong ïa kane la tam chim ka wa man ka jingbakla hi. Da na ïa te jingbakla, da na ïa te ka ni da la ki nga ong. Tan ïa cha ai. Man da ki bynta ki wa ïoh, ki wa ïa stang. Ki wa ïa stang ïa ka council. Te hi te so ïa u ban lut ym tang ïa te. Ïa u ban lut ïa waroh. Kine ki da issue ïa u pyngngad ïa ka juk ka bor. Lane ka juk ka u cancel ki ka NOC ki. Lada ym ngad, lada ym kwah ïa kata ka jingkwah ka council wanrah ïa kata ka jingïoh ne mynta kane ka council ki yong i. Te kane ka por ka Chairman Sir, nga mem ra da kiwi ki bynta u i ka jingpynche kine. Te na ka liang ka yong i le kam khana i pynduh ne. Hynrei i ka liang na council kwah i sa. Kwah ba i u trek, kwah ba i u pyni. Hynrei tang man kata kam ka jingpyntip ïa ka jingkata. Namar kane ka executive committee yong i wat da pyrshang da u buh ïa kita ki monitoring gate ha kawi pa kawi kine ki cement plant. Dep saman ïa ki waroh ki cement plant. Hynrei ha pyrdi wa mut waroh ki chnong pyrshah. Bad dep saman ïa ki waheh chnong. Waroh ki waheh chnong dep pyrshah. Bad dep saman. Jeni jo. Wa i leh pyrshah ki wa mut tang ki leh ite ite. Tang ki i por i kanu sni kat sni pa ni mo. I por i kat sni. Ïoh jubab. Ïa mong i. Tata ïoh i ka jubab ni. Mong mcha. Mcha. Mta interfere ïa i. Ka area ka ïa i. Ka elaka ka ïa i. Ka chnong ka thaw ka ïa i. Ham interfere. Lada ïap ka i ni ka. I ni pa. Ka mon ïa ong tama. I ka mon ïa ong ni. Hynrei i ka jingkwah ka ïa i u set up ïa kine ki monitoring gate ha kine ki cement plant to. Kwah i check ïa ki leakage ïa ki raw material wa consume ïa kata ka factory ïa ki. Na kata u man kata bun wa hait ki. Hait ki ïa ka quantum of raw material ko pynemkam ki ko toh ki su ïa ka share ïa ki wa kata ko wa him ki. Ite i kwah i check. Hynrei ha kane te leh ki paidbah ki nongshong shnong waroh ki area wan ki da ka juk su ong ki ham te ham leh i kane ka ka mon juk i. Te kam juk ïa kane leh kane i dang steady dang slow. Hynrei te wan ki paidbah leh kane ka thaw ïa i ka chnong ïa i ka elaka ïa i. Haw i mem i kata ka jingkata haw i mem i kata ka jingmynsum. Ïa kum Trump, ïa kum ïa kine.